Ki pai ba ka jela harangkat bat ki kenhun ba peropiat laslem ha ki ladawa nak sarkar India ba kaktian kasi kan yorung no ha ka kernet ba pra jong ka riti sensat kari India. Henry da ka jingmi ka chicken tho no menteri ka kampo yeng ka sarkar India wa Amit Shah ba kaktian hindi ka de ka bodon kam ban perrung ha ki skul kan kata ne em ya kaktian kasi. Halor kani usulong mil kurwa ka atiar la yo banikren bat ki katto ka ningut ki briu pau khmat ka jela la kani kan dei ne em ka jingkhang lat ban yorung ka kaktian kasi hak kernet bopra hak ba kilapan pau kumne pi ka jingdu man sim ka de kan mentala rapi kali pai ba atu don barok ki pai ba ki kwa ne bani thu ya ka tin kasi kata ka de ka jingkali ba ban kali pai ba kan namar philai os ngau ki don kinong yalam jungi ki boong ba ki parti rulum ki kut tang hadu apo khanapara ki don ru ki beriu ki batrai ki office sarkar ki ba munchwa ki boong gumtai ba ki keren kasi ki kut tang khanapara pila da film kot ke jingmut jing perkhat kumta te fin poi se hiru la da dei kumta te boleh ki beriu na keleng ke pertai ki wan wat jing te pang khasi kamu na keleng ke pertai ki wan wat pang jing kamu ka dei ke ba pher ngeng bodon hang ni te la da ngi hi kum ki trai snong ngim thu ngim su thu e ka yu ya ka jing mentoi ya ka jing kodor jing ka tin la jong te u khla jai le ni thu se pi kata ngeng ka dei ke bangi manga te kamu ngi don ka man pengklan gen namar kumbanga ong ban batai pi habaka UNESCO ka ong ba ka tin khasi ka dei ka endangered language ka snama haja pra pingai nam ngai de tanga manga marwai uba ong ba un kani ka jing ong jong ka UNESCO ka dei ka bobakla bat ngai le ya kata ba de snam arajar khat ar ba ka UNESCO ka sa ong ba ka tin khasi is not an endangered language kat ni ngidon ki beri ki banang bastat hanuru arjar pra gula tip ki internet ka dei ka bla pa ba balengim sim la riak he tu bangamar we nga ban riak he tu pi kata ka de jing e jung ye kaktin pi habang e je kaktin la don kanu jing tho ka bolong persya ngi de ban yang persya he tu pi ka jing dawa bani thu ya ka kaktin khasi ha kernit ba prangan chu repeat ye history ka bangala kren na do ar hajar saw mo kani ka de ka kaktin ka ba la ya side ha ka side ya ka bi na do ka snam khat khandai spa nyu phulai ha ka por ka ba I badu ares lingdo ma I professor ares lingdo speaker baningkong e jungi I long member jong side ya kan mi Tikladon ka jingyalang ha kasnem khat khnai spa nyu pusa ho bnai December ba kinya shim ya karai ban ithu hapo ka saiti academy shwa ka to por ya ka tin kongkani ka tin nepali ba ka tin khasi ti nakalyang jong ka tin khasi shim don bali dikmat ngimtip na kanu ka daw I professor RS Lingdo shim lala ban le ja ka meeting ti kata ka syukun no tingi I ba menta hadin ba ka tin nepali ba ka tin kongkani garung ha saiti academy ki hap hi ban yale bat hakas nem khandai pho lai khandai phu sao kan sarung haka e schedule kam de ka jingele ka ba tangsi snem asnem la yo mo te ka jingele ya ka tin khasi ka dei ka ba ni ong ka sedang da ki nong yalam jong ka khasi author society na ru snem khat khandai spa nyop khandai ter bala seng ya ka khasi author society hanrei ka jing binbiang pa kam don kum kawai ka jingduna kalong ba kaktin ka barung ha ka schedule ka de bandai ka associate official language jong kaktin te kata ngidang yo adang hadu kasnem ar hajar san nang ta kataru de ka jingele ba ka jingele jonga hi bat ka khasi author society ba pensu thu ka sukra badan kami kani te ka de bandai ru kata kaktin ka ba la ban ai jing hi kai ha ki school ti kumopi I menta kaktin khasi ki la ban ai jing hi kai tang hadu class 5 na kaktin kasi kamu tang la poi ki class ki basam he kham he la ba ba da kaktin English ti kata ka de yu ti ka de ru bandai kaktin ka kum ka subject ti fin page menta ka de kaktin kum ka subject hanrei ka embos ka weng no ya ka ru kum ka MIL kam shima shu ya ka ba de compulsory nam ta ki na kasi ti kata ka kadang wara shu ya ka jing tlot ken ti fin page menta le ki ba shim khasi ki na nang duna ti habadan kum kata ka sarkar padang katip ya kata namar ba shwa ba kan ajing itu ya kanu no goktin idon ki intelligence report ma ti kita ki intelligence report kin ken kata ka bangi ong ka jing pentip sa sarkar ba ki breu kim penon kam ba ya goktin ba kum ta ter pipai ka jing hikai ya ka san ngi kai be da ki English nak ta daw ki khna jungi ki jing kai ru da ki English tung ba ong ka jing nak ta daw ki khna jungi ki jing su thu ki ha ban lek na kata ka tin ka ba ka bri ka tin nong wei
mo ta de kayu te ngatrai la ka rung ka tien khasi ka Asia diu wala da phi ong ban puli hindi kum ka wei ka subject ru ki wei pa ki subject la along no tin khasi kumut kum ka san social science bat ki wei ki mo ka jing khen kin long no tin khasi la dangi lala man pen mi ya kita ki kot te kamut ya ka jing so thu ya ka san se ka jing khen ki social science kala long no da tin khasi na mar bakalai ka bal arung ha ka Asia diu but kata kau kak tin hindi kan long dok kum kawai pak subject i ngong kidon ki jingalang sarkar ki bang julej mo badai senong kendong tin namar bo udon way officer sarkar ubom nang kasi ka jingalang baro kawai kalong dok dak tin english te ko habalong kum tu yo nong tang way briu du nong baro khoi ki bawana ka tu ga yo tin nang ni sekmat ngi di ban su thu kan ba lada undon kanu gijeng lang badai baka karoi kapar ka badai baka kinu ki scheme ki bofer hanong kandong dei be ban batai dak khasi temen be bantai khasi phi lada don ka jing itu ya ka tin khasi nget jenga lada ngarung hapo ka sekretariat nganai kendu unu officer ngakar dak khasi waban keren ngada khasi kala dei ka reservation te ada ke reservation Henry kumbalong mentah tengah melak tu penlek kata. Kumbalek mentah, kumbalong mentah. What apa yang dorbaru? UMLA Asia pun kerana kasih wahab I notice wa shitang kenta baka translation. Tekan mentoyu kai man ong baka dei ka ketin senrop jong ke jela ka banghanang hablek je kata. Pi don kam gain ban su thu ai kata ke chingi. Tibun ki bong ba em badang don garu tengok ong hap kat hap parliament ubriu ya krenik tin bofer dang don ki translator ki ban le mo ki ban translate boleh ngi mla ang ni tang artli ki tin du kren da kasi don translate ci garu mo ngidang la ban le kata tekan don ni kata la ngi la ban pelut ki wi ki menta da ki kror boleh ngi mla ban pelut ang ni da ki lak tang ban le itai translation mo kan penyok kami ki briu chungi dia men pek je kata kan tekamut haba ngi don ka jing e je tin ang mi ban wat kilat kelenti ngi ban wat ki jing penwet ki bo penwet hang ni mri ban shu ong ban shu la ong ni kendo yo minister un itu minister mla ban itu ek tin dei mangi ki ban itu shwa ngi itu kumno ngi kai kumno ye ki kena ngi kai dak tin nong we ni kai tin na jong pingai dam ngai ba menta wat ka grammar ru ka kot jong ka khasihin jong ni so sing dei ba tho dak tin phareng Tapi pulih grammar pidang pulih dak tin pareng se. Kot grammar kamu ban su thu ya tin kasing haban pulih dak pareng se translate. Dai ban kendit ban rio halor jeng kini ki berkhoi bat chimi ki kot ki bun ki kot kasih ki balami mentak ki bopatai ki tin kasih. Chimi ki tu ki kot pen bahaya ki ya keren ba tu ki dong tho ong ba ki don kaman pen bahaya kita ki benta. Kat ni ki kasih ki banang bastat ki don. Balai pat ngim kloi te ban ki kata kali ke jeng keli jonga kabang keli man kapor. Boleh ngim ya wan lang, banyak teli lang, banyak keren, naduk mensim, banyak tei ke digajai benri jungi. Tak dek apa, nga kerpat juri ki para wanang bestad ya wan lang, ya klet ya ki berkhoi, wan lang nya keren, ban pen bahai kan ni. Haba ong ya kan ni, ba kaktin khas, ba kaktin hindi kan dek compulsory. Kan ni yang kadigalat jungi ba ka sarkar jungi ban ong ba nadu mentah ngin nyale sitom ban sedang no ban hikai ya ki subject bofer da kaktin khasi pi ka jing mentoi ka don te ba hikai da kaktin la jong ngala ban su thu ba la da hikai kaktin la jong lai tho exam no am don jing ting ne la le da kaktin nong wei te ka jenjar hi ta ka de kayu kamut habang ngapuli da ka english shwa ban tho ngala translate shwa khasi ka jabing jonga ngan sa tho pada ka english ti ki don pi kini ki banta ki ba kinong yalam jongi ki de bang su thu e gani badon kam e gani bat ki nga kerpa dia ki no hikai san sa ki school bat ki college ban yang mi shikamat ban sedang ban translate ya ki kot sans ki kot jingkhen chak tin khasi hi kamut ginum klet ke bat ada balik kum tang ong ye phi na penrung sak tin hindi ru ngila klan lupa ngila yo ke jingkai lupa da kak tin la jong ta ada ga yo ka suggestion ka bangi lingi kwa ban ai but ka state government ru ka di ban ra ya kini ka khubor ka central government namar ka state government kan haban long kata representative jungi siapo ka sarkar hapo Delhi ka sarkar pedeng hapo Delhi ba haka jaka ban thombor ban penkeren jubor ringi de katin hindi ya rap ban promote ban kentiu ya ki kitin jungi jaj bendru gi berat pat bagin ki kham sejrong namar ngin pet
ki ngi hadu mentah ki schedule ringi pat yo bandrung tigi native speakers ki ladan hadu khat san lak ngot jadi ngi pek ki dan ki jai bendriu ki bana nangi na thach tilam mingi kum ki bodo ki meitei na po manipur ki ru ki dan ka ju ka ki speakers leni kita ki nongkran ki tin ki jongki kumangi hi ne kila yorung apo ka schedule mangi pat ngi dapet ngi larus pa ba ha kaliang ka ketin ka thli jungi ki dialects ki jungi ki ladan ki spa tali ki bangi kran haman lagi than jong bri nyotrap lengi pek hadu ka doctorate level ru ya ka ketin kasi la ai yin pek ki jingruai kasi ru ki la bun jat ki la bun tali bami ki film kasi ru ki bun tali ki lami tega literature jungi le kala arus pa ba nadu handai nadu bangi yo ya kani ka dak tho jong le jong tega don kam shabab palat ya kari India bahkan itu no ya ketin kasi bahkan perung no apa ki schedule kadon teng ka argument ba kani government of India ko ong ba ki kasi kim don ka script la jong ngi penon kam ya ka Roman script henry ngi haban suthu ngi haban shai go galiang ka Roman script ho kami na po room henry kiri Europe borok ki penon kam ya ka Roman script la dengi pej pede kim ki jet mendriu ki bay don apa ka schedule kum ka Asmi sumde baka don ka script le jong ndre ka shim daka Devanagari script kumbu la keren ni Amit Shah wong ba kidan kita ki tribes apa north east ki bala pandon kam lagi Devanagari script lada ya kata Devanagari script ni sukopi ya ka lagi keno ingi ba ya kata Roman script ni sukopi kemud ya ka kita ki tribes su ya ka Devanagari script ki sukopi ki sushim tekani kalong kai ka ba ngila man su ong no ka lim excuse ladang itu dah kanu ka script ru henry haba ka ketien ke ba ngi keren bat karukum tho jungi kala ruspa bat kita ki brio ki bakran ni kata ka ketien ru kila fulfill ya ka kriteria jong ka each schedule ngila di banyo bandrung ha ki schedule om ban supen bor bagin hab ban keren no da ka ketien jong ki wei pat ki jai bendrio ke thai ka dau ba ka jingom na ban yorung ni kanika intersi ko pra hadu kanika kulmat ini ke movement ban dawa ya ka jeprung ya ketin kasih ya ka each schedule kamdei ka bathmai ne ka bala rim hab namar ngi du 1962 1965 ka kasih auto society kala petition na por government of India bani thu no ya ka ketin kasih hapo ki each schedule kumjuru ka ki issue hakipor bo mshaw stam ka khandai spa khandai puar hap hakapor badang yelam I ba bansan sing nong bet bam kwa hedwar blai kilapha na telegram sa prime minister jong kari India to kapor PV Narasimha Rao ban ong ba kaladai kapor ba ya katin kasi ban perung no hapo ke schedule henry ngipet kemgyong katin pareng bede kadon kata ka lukewarm response na kaliang ka state government ngipet na kaliang bodoh na kaliang meitei kilong aggressive bah ki politicians kia ki representative kia trailang bat kini ki Sahitya Academy leni ni auto society ki trailang ban ya khun do yap do emonyo pendrung ya la ka jong ka ketien hapo ki schedule re ha jongi ngi bet ba ka jingmi kalau ka de bitang na pedang ini ki nong tho kot ki nong hikai bat ki seng bhalang ki bapher ti tat adu kin ki snam barang dap ka government kala supha ka resolution ban pendrung ya kata ka ya ka ketien kasi ba ketien garu hapo ki schedule ndre tat adu mentang impat yo ka response but kwa ban kuntu ya ka government of Meghalaya ba subha kamlong agresif no hakaban penurlong yakin ki jing thrang ke jing angnut ke jong upat kasi nadu mensua hadu mentap mitip bagian ki bos tiap no apa dan ke function ka government antam skina gudang hoi dara dan wei le ni a ki officer sung ki bomde kasi ki kerno daga ketien pareng hajaka jong jika buat kita umsutu ikut pada itu kini kan dek gue ini kita berpois po kasar India ba yang ba nomla ban perlung iga kini papra yang tir kasino buat aga jakal di kimsim lah kini kita ketir aja pi kadau tenrai hi ka ba pi mentang ipet beli ki kimi ki paru ki kai bhai ki khun man keren English nadu dang khulung kam dadai kadau ba ngin ong ba kim stonat ika ketin kasi henry ngijui ba ki kena teng nomor ngaru mensuai ledi ngang school akan mawi menu ki briuru ban tho ika ketin la jong isuk ni ban tho ra ketin nong wei tika kan kham sitom khandiat
teng ngisu puli landet ngisu tho baik jika long bagi ong tin parang basu mock up baik mun dan jabi ngisu landet ngimtip ya katuga meaning ti ban like na kita ki ibaro ba ngin depend baik tang hakatin English kasudai ba ngidon kam ba ya ka kitin kasi bakan rung no poki schedule kenapa ngin la man le ki exam yu fair bi civil service ber kam ter ngin le ano aktin la jong kenapa gi break belong deserving ubri kuna bala start adu kata dari tang namar ba utulat haka language undu ya kita ki ibaro ti kadai lok ban safe ban yada ya ka kitin kasi kadon kam ban pendrung ya ka haka schedule ban wan ra kitin hindi